Yaroi troai, ango uble ne po say sin pat nega si la me shemat pi we nge is kemuble long babaha nge is kemuble lo yaban kerkhui ge jinin pi ba man la ke si ki samla bat kum juk be pe ne khubor hoi kini ko khubor long kerpang nam ta ki samla bat kerpang ru na ka banta jong pi ki ba snap ye kini ko khubor uble ne ban kerkhui pi ling ba kini ko khubor ka banganya samat pi nega ketien ke jong ble de ka ketien ke jong ble ka bangai kwa banya samat pi nega si kendiat ka ta long ba be sheki eki ba shakman klet no eki ba shidian ha ka negasi klet no eki ba shidian but yai be eki ba shakman kaya ka negakting ka jong blay kan pinsyon ng rem yipi na po kashti ka jong Paul sheki nong Philippi kal nong kabalay kadakhat kabakhatlay lai khatlay na po Philippi kakatien ka jong blay kong kamne ko para bangay ngangam nyo iladi ubalabat Henry yakni ko way ngale da kabaklet no yakita ki eki bashidin bat da kabakne no sha ki eki bashikmat ngabe shapersha kadak ban yo ekajing thong kabakajing khot sheneng ka jong ublay ha ukris jisu kini kalong katien ka jong blay kabang kwa banya sam pining si katien ka jong blay Paul ang ko prabanget ngangam nyaw iladi ubalabat Henry yakni ko way ngale da kabaklet no eki bashadin kabaning kong kabang kwa ban kran ning si kalong klet no eki bashadin ngam tip ka jian ti kabakum no ko kisamlang ya man shwa mo ngam tip ya phi bat phi ru phim tip ya nga ka jian ti kabakum no ngi ya man shwa ka jim kabakum no ngi im man shwa ya kata ngamla ban tip and we ma phi shimat pi tip in the way kay ka jian ti ka janga jong phi man shwa Henry ka ktien ka jong blay upol ukran shani omno kelet pat ya kita ki eki bashadien kelet no ya kita ki eki bashadien ngakwa ban pen kamai pi ka way upol ude uwei na ki breu hakapor ka ba umpat kala bamut ude uwei na ki breu ubashir hemba ban pen shitom ikistan bat ru ban penyap ikistan kata ka chim ka chung upol hakapor ka ba umpat yo try ngiru kumi kun ki jongblay hakapor ka bangim pat yo utrai kala balong im kumta wat langim long kinong penya breu la ningim long kinong pinstom ben kum long pol ringi don ki way pat ki jingle ki don ki way pat ki pop ka bangile kamam pin subhaya ublay upol haba ka jinga anti ka jingu ngai scam ha ka jinglong breu jong u wang ha ban klet no eki bashadien ke banglale manshwa ngah ban klet eki hagan si ko ki khun samla ngam tip ke ek ba phile yo don ki ki jingle ki jong phi ki ba usaitan udang penrem hado manta saitan ude u bobreu ba shalak pha usaitan ude to jing thau u ba shalak ba u ba start pha ban penrem breu ko ba thui phi ne ko wei usaitan ude u wei u ksoi u ba shalak ha ka ba unang pha ban penrem me ki breu wat ya ke ka bangilale man shwa ka ba utra la de ban ma pro hande usaitan udang penrem ba Henry akwa ban ong ipi kan nikaway. Bakita hi ki khun ki jong blay ki blayo map de kasnam ko jong tra jisu ki blayo sat de kasnam jong tra jisu nakwa ban pen kamai pi don shu ko jing penram. Wat ye ke ka phele ngam tip ke iba phele la pilong ka pop ka crowd ba phele la klong ipop ibaret ni pop iba crowd. Di jbe ko ang ba ka pop de ka pop don pop baret pop ba crowd baro kalong ka ju ka pop de ka pop yong ilale ka pop ka ju ki khun samla. Yung ilale eki ba pensol si yo try. Dan kapor ka ba pimla ban yat shikmat. Pimla ban tur shikmat. Pimla ban yat ban be shikmat nakadaw ba ka jingmut perkhat jung pi ka perkhat ba ye ka te ka bala dep man shwa. Kumno ken ngan shikriu blay habang adang long kumta. Usai tanu penram kadon ka jingkrek lang ma. Kadon ka mixture ha ka ba usai tan uwan ban penram ye pi. Uwan man ong pi ba kumta. Ka jingle ka jong pi ka ba kumni ka ba kumtai man shwa. Ring akwa ban ong pi ka kting ka jong blay ka kran na posh. Stis kinong room ka nong ba prad ka ban kong ka ting blay kop ne. Namar kata menta omdon ka jing penram ye kita ki ba ha ukris jisu. Ki banya ki bamyat ka ba kum ka do. Ring ka ba kum mensim. Namar kata menta omdon ka jing penram ye kita ki ba ha utrai jisu. Ki ba ha ukris jisu omdon jing penram. Tara hani gitsni. Ada pila yo utrai jisu. Utrai ada man maap ye kita ki pop jong pi baro. Aku apa nang pi. Utrai ada man maap ye pi.
Try la de ban map ye kita kijing palat kijing pi baro bat ngan police ko iduk khat Bible ni ngapor Isaya kalnong ka ba Isaya kalnong ka ba sau pulai ni ngapor ban pulie Isaya kalnong ka ba sau pulai kadek khat ka ba ar pusan ka kting ka jong blai ko ong ye kini kintien sau pulai ar pusan ka kting jong blai ko ni nga mangahi ngalong uta uba pendam no ye kijing ringkang jong me na ka benta ya ladi but ngan ken mau ye ki pop jong me kata di kating ke jong lay ara nga ma phi la yo utrai jisu la na ka benta jong phi ki bompat yo utrai jisu padiang no utrai jisu menta but haba pila priang utrai jisu plai ki pop jong phi but haba pila plai ki pop jong phi nget ha utrai jisu but sha do bagas nam utrai jisu kan sat ye phi but hang ta ken la map no ki pop jong phi baro but uni unong rai uni unong tho Isaya om no wang ma bat ngan ken mau ye ki pop jong me ong ka ting ka jong ublei wong no ngan ken mau ye ki pop jong me henry sultan ulong basalak namaro kwa ban pendam ye phi kwa ban pendam ye phi kwa ban penduk men sim ye phi wat ye ka ka pha le man shwa ka ba utra le map ru wan ban pendam si sil ai phi ta du sultan henry nak ka ban ta jong ublei pat ublei ong ngalamap ye ki pop jong phi baro ngalamap ye ki pop jong me baro ko ki khun ki jong bini si wat num kan mau shu ikabla dap upol omno ngam kan mau shu ikabla dap ne mentangan pe chakamat ngam kan mau shu ikabla dap hot ha ki jan ti kum ki breu ngi don shibun ki jingduna shibun ki jingbakla shibun ki pop ka bangile ko ki samla don shibun ki jingle ka bangi pen sosi ublai ne ko ha bano ipi ni ko we ala phila plai khmat un trai ki pop jong phi baro utra la ban sat ki wat num kan mau shu ala don ka por ka phikan mau ye kita dei usaitan u persyang ban syukur ye phi ban penduk men si mi phi radon ki jingle ki ba min shwa hot ki jingle ki jungi ki jing bakla jungi ki ai jing kai ngi bangin nang ban em ki jing pen subhai blai henry palada kita ki jingya lenti ki pop ki jungi ki bangin le men shwa la slemba henry ki dang wan haru mentaru aku abnoi phi de setan persyang ban syukur phi ban penduk mensim phi ban pendam phi henry nak benta jungi ki khun ki jong blai aku abnoi phi kene ko wei ba nak benta jungi ki le map noi phi la pendam no la map ki pop sakoi Bible napok jingroi sam ka ba shispa lai ka de khat ka ba khat ar ka ting ka jong blai ni ka ting mai ka ba sutnat ka ting jong ka krane por shispa lai ka nong ka ba khat ar ka ting ka jong blai kom ne kat ba ka mi ngi ka jangai na ka sep ngi kata ula penjangai nangi ya ki jing palat ki jingi kumba ka jangai ka mi ngi na ka sep ngi utrai ula penjangai ya ki jing palat ki jangai pi utrai bakalan manai pila rangi nang ban wan akha jung klai ban penret ban penmap ublei ula klet ya kita baro ya kitu ki jingle jong pi menshwa kitu ki ba phile mo kitu ki ba pi perkhat kitu ki ba phiju perkhat ya kitu tola da ban map la dang don pat samono bawan ban penram ya phi de ki bor jingdum de sultan u persyang ban syukur ya phi ban penram ya phi ba kwa te ya phi ban poi sha kathong kwa ya phi ba phin sekri ublei kwa ya phi ba phin long ki nong mani kwa ya phi ba phin long ki brio ki badon jing de ublei kwa ban penram ya phi hadin ha ka jinglong brio teng isngo rem ngim subang syu ban lek giseng ma blei so ko mangi pop palat mau kata dia jing syukur jong ta ngim kwa syu ban duai na blei so ko mangi long ki nong pop palat pen kan mau sultan ki beladap pen kan mau ya kita baro ngis ngorem ngim kwa syu ban syukri blei ngi telot no ka bagan jam sem nganang phingim de ban long kom ta aro sultan wan ban penram yu sultan ngala yo map da ka snang jong traji so ngi puri ne por na po Ephesus mo ka ting ka jong blei ka kan shai thi ka jong Paul shekinong Ephesus ka nong ka baningkong kad khat ka ba nyo ka tin ka jong blei ka om les ngam ka tin ka jong blei kong ha ubang yo ye ka jing suspa da ka snam jong u ka jing map ye ka jing palat jungi kat ba kum ka jing kan rei ka jing ia jong u sai sin ha ubang yo ye ka jing suspa da ka snam ka jing map ye ka jing palat jungi kat ba kum ka jing kan rei ka jing ia ka jong la sat no yang i daga snam ni sus pa ngai phi daga snam ko ki khun ki jong ble ni ga sngi ya ki tu ki pop jong phi ko philele ko ki khun samla wat num snow ram sa ya ki tu ki jingle ki jong phi wat num snow ram sa ya ki tu la da pidang snow ram sa ya ki tu kemod de usultan ubakwa ya phi ba kwa ya phi ba phinum poi ra sika thong ba kwa ya phi ba phinum poi ra sika ka ba ublei kwa ya phi ban poi ukwa ban penram mi phi kwa ban penduk men sim phi ne kwa ban ai phi ma kwa ban ai men sim phi ko ki samla ki ya ka ka ba philele man shwa kelat no ara phim pat dap pen map no mentah ong try map yang kala bamut pen sat ini ki bar khoi sat ni ki pop jang baro bat nadu mentah ka sipat sedang ban im no ka jing im ka batmai ka jing im ko bet ka jing im pen subhayo blai kelat no
dan kapoi ka bu syaitan wan ban attack ye phi ban pen ram ye phi han rei pen kan ma be de ban ong try ngalai ho sat de ka snam kuma ka ting ka jom de ka kan pa sas la sat de ka snam ka jong try jisu la ma ke jing palat ke jong a phi but kumno pat ha ka jing long samla ka jingi ila syakri try ila it you try kumno ngi kelon biang mo ngi kelon ya hap don ki bahak ka jing long briu ka jingi teng teng ngi kum pen susi yo blai wat lang ila syakri yo blai walang ila syukri you blay walang ilam ngla yo ma jing penem hlei don teng teng gajian anti teng teng ngi bakla hakelenti ngi kum kren ngi kum penmi eke ki bampen sup ka bampen sup hai blay ngi kum perkhat ngi kum pet eke lani ngi kum le eke ki bampen so si you blay ngakwa banoi phini goi wat num pen slam ban wan nak ma jong blay ban pen map magak ting ka jong blay kong no kong ba ulong uba kloi ban map ya ki pop chingi ladangi wan ban pla ningkong yo anis kanang ka ningkong no khaba khandai acting blai ka kan kata ulong uba yai ne ban map yang ai phi takada haba don ka sngi don ka por ha ke jian ji kum samlang ikum bakla hangnor ikum bakla ikum jin thut ha hangnor ngem dei ban shong sa ang to ka jing thut ngem dei ban thia sa ang to hawa piur ramadan mo ngathaya ba piur ramadan pinum thia sa ang to dei pikhi wut ma blai ba pikwa ban yeng no jot ban ya no wut pinum thia sa ang to ba piklon kum ta ru kan ha ka jong mun sim ji teng teng ha ka jian ti ji kum ki khun ki jong blai ngi jin thut ngi ur ngi bakla ngem dei ban shong sa ang ta ngem dei ban thia sa ang to pamadan dei khino jot ong try map yang ngala bakla hang ni pen khoj ulong ubayai ne ban map da ka snam jong nama ka don ka bor ka snam jong try jisu ka snam jong try jisu kadang don bor haduk menta bat shadu ki bam jukut ka snam jong try jisu ka don bor ban sat takau ka e bang kwang pi kolong samla hakan ngi ski kelet no ye ki basyadin kelet no ye ki jingle jong pi baro la don ke pidang le menin min chi ski ki le pi le ke basniu pan map nak mak jong blai kala ka bamut ong try sat ini pop chunga sat yang try ai bo nga da ka jinga ai ka jong ublei pela ye pi ba pinya ya lenti pen so blai klet no namala pimpat klet le ka basniu la pimpat klet le ke ka barim pinumla ban ya khmat namal kata ka barim kan pentut ye pi kata ka barim kan bat ye pi takadong ya ban klet ba ye le ban klet ye ke ba ya man shwa kala belong le shibun ke ye le ban klet pan bon ublei ong try ai bo nga ban klet ba kam dei ru ban wan ka jimu perkhat chunga ko kisamla namala ngidon ki bang yedang kan mau ya kabarim katakan pensange yang ai pi katakan longkum kat lenti ka ban khang yang ai pi bangin ya chkaman aro setan penram ya pi ke basniu penram ya pi ke basniu don ka por ba phimla ban tackle marway oh wan shkayin ka jong trai pha duai la ne pha duai he ki shkri jong trai la ne ma pi shmet ha ka kamra ba pi duai ong trai bor nga bangan kelet no e kita ke bro namala phirang don kita kan khanglat e pi te ba phinya chkmat ko kisamla takadaw ne gisi ke bang kwa ne pi kalong ko kisamla basngap ne khubor ba barok basngap ne khubor si kalong katalong ba kelet ya ke ba plale man shwa kner no ke ba shmat phaj khamat pech kathong ka ba pi kwa ban poi ka ba ublei kwa ban poi jin pi bat ka benta ni ka por ka ba ar ka bang kwa ban ong kwa pleh ni ka ong no bat da ka ba kner no sheki ke ba shakhamat ngabe she persha ka dak ban yo ka jingi thong ka ba ka jing khot sheneng ka jong ublei ha u kris jisu be ya ka thong be shakhamat mare shakhamat haba phila klet igni ki beshadian klet igi to ki jingle jong phi klet igi pop jong phi baro nama uble la klet kumba ka mingi ka jinga nga sangi yong ting jom dai la klet no utrai ro igi pop jong phi baro la da komoi phi mane la da don hangta ki bon man pen thot ibon man pen kan mai phi de ki bod jing dum ki bakwa ban pen ram ye phi ki bakwa ban pen sange e phi ban poi ka thong ga uble kwa e phi ban poi takadaw ka ibang kwa phi kalong pan bon uble haba phi menta phila klet no totally phila klet igi ko phile ye ke igi barem menta pat ya chkhmat pech chno ko banoi phini upor no uang daga banga pech chkhmat daga ba mare chkhmat chno phin pech show trai jisu nama ka tin ka jong blai ko no hebrew kal nong ka ba khat ar de khat ka ba ar ka tin ka jong blai ka kran ni kin tin ko omne da ka ba khmi show jisu unong plong ba unong penjanai ka jingi uban namar ka ta ka jingkmen ye ka bala bu akhmat jung ula sha e ka ding phna uda ibeng ye ke jingle anan ba ula shang ka kti ka mon ka khat ublai ka tin ka jong blai kom no da ka ba khmi shau jisu unong pelong ba unong penjanai menta habang ila klet no iki ba shedien menta habang ila klet no atai kita ki iki bro ki jingle ka jingi ublai ula klet kita ula saj ki pop jong pi baro menta haba ublai ula klet kita ba khat phiru pihak ban klet no nai ailat be kitu ken pentot ye pi and re menta pat pech chenu pilaban keli mo shenungan pech menta pat habang la klet pech shau jisu wat num pech ki brio wat num pech ke imlang salang wat num pech ke ri wat num pech shenur wat num phai ke diang wat num phai ke mon wat num phai ke dien wat num phai shenur wat num phai pech
sha u Jisu nama keting ke jong blai kong u Jisu ulong unong pelong bo unong penjana ya ke jinget ngai phi haba phila klet ya ke basadian pek show Jisu compare ke jing kenwan compare ke jing iben kenwan compare ke jing keno kenwan compare shibun ke jing penrem kenwan compare shibun ke ke bo setan unya le ban penwit pentut ya phi handela fi fix ka khmat jong phi show blai ara phi khmi bet fix bet ya ka khmat jong phi show Jisu u blai un I bore phi bot un penjana ya ke jinget ke jonga jong phi ko ke khun ke jong blai klet ya ka basadian pek khmat pek shino khmat pek show Jisu kan pun kemai pini puat pek show Jisu shanu pek show Jisu balong nong pelong nong penjana sakwe di Bible ka bakhat do ka bang kwa an pulih ne si kom ki khun samla ne si kwa ban pen kemai pi sakwe bagat Bible na po ka sti ka jong Paul hi Timothy ka nong ka basau di khat ban re kong kom ni namar yanga la the no lupa kum ke jing ai ngu di bat kata ka por ke jing let no jonga kala jan ngala yale ya kata ga jingle babha ngala pendep ya ke jingpet ngala ri ya ke jingek mene upol omno wong tungen ya pet chakmat tungen ya be chakmat tungen ya chaprang mene wong hak ya kata kantin wong hapo Filipi henai menta hang ni pat wong no wong ngala pendep ya ke jingmare sngap jin beng omno ngala yale ya kata ga jingle babha ngala pendep ya ke jingpet ngala ri ya ke jingek ya ro itrai ngait skem ngam pik samla bat barok be pe ni khubor ngait skem pikwa ban penkut ya ke jingat ti jong pi da kan ga kentien ka ba upol hikran ban ngala pendep ngala ri ya ke jingat ngala pendep bat syusyuk ting ke jong blem no naduk mentaya nga lebu ya kata pan sniat jong ka hok ya ka ba utrai utau nong bishar ba hok un ai hanga ha kata si bat om tang hanga hi hen rei ha kita baro ki ba iet ya kata ka jingmi pau jong ha kita baro manga mapi ku kun samlabat baro ba pe ne khubon ne si akwa ban angi pi ne si kata kalong ba be shaki e khmat kelet no e ka basdian kelet e ka jian ti ka pas ka jong pi wat num ailat ba ka pas kan khang lenti ya pi ba pin shakriu blai wat num ailat ba ka jian ti jong pi ka ba rimmen shwa kan khang lenti ya pi ba pin poish ka thong ka ba blai kwa ban poi ya pi henry menta kumi khun ke jong blai khmi ye ki khmat jong pi sha utra Jisu wat num pech ka diang sh ka mon sh dien shano wat num pech ting ka jong blai unong tho sh ki hebrew ong pech sha Jisu pech khmat jong fix khmat jong show Jisu pech show Jisu ban pech show un ma ulong ma unong yalam unong betin nanti unong penjana ye kalenti ka jong pi bat kha ka bakhat do ngai scam kom ba upol uang ngala pendap ngalari mene uang tongin ye be tongin ye pet mentau uang ngala dep pendap ye kata jing mare ngai scam ba komi khun samal baro be pe ni khubor kan sepoi ka por ba phiru phin ong ya tang tien manga ma phingin ong tang tien try Jisu ngala pendap ye ka jing mare ngala ye le ia ka jingle babha ngala pendep ka jingre ngala ri ka jingai bat menta ka ap ke yangi ka ap ka pansiat ka bo bleun ayang ay pi takara wat num ai lat re ba ka pas kan khang ti pi ba pin poi ka thong ga jong dei namar ha ka ba phila poi ka thong ga bo ble ko pin poi ka don ka pansiat ka ta ka bainong ga ba pin yo no ble ka tai ka long ka tin ka jong ble ne si sai sian pen ka mau so pen kut klet ik ba shadien pek shikmat pek shino shikmat pek chu Jisu klet no ik jingle pi baro ke ga phile baro pan map nak mat jumlah lebih 4 dep la phila dep pan map bon mai lat shu bagi takin penram ye phi bala ki don pat ki ek ga jing ya lenti phi jin thut pi ha pi kalon pan map no blai ulong bayai ne pan map ki pop jang phi bat ulong bayai ne ru ban sat ki pop jang phi nama ka don ka bor ka sang bulong tra Jisu ban sat ban pung khoi kani kalong ka kting ka jong blai hanen siu blai ye ban kir khu ye phi amen